Yero I try ngadap da kecing ngau kya ka mensim ka jengah bang pet ela ka jong kari ka jengah ka basisha peki kun kristan kilai kersum keti lang kun kristan kilai kit blai tau kilai promote kilai ai mensim kini ki pompolong kristan kecing shau jisu ong kuno lech ka pertai ala be gospel lech ka pertai pelong kristan ki hade ka jingle jengki kun kristan menta kala long sha kapan pen bitar yu blai mar kala long sha ka jing ijli khamat ka jong u ke ke balale menta ka bangai i menen ba mene ba ka jingle niam jing ni ki hindu mo kan ka diwali ka diwali kampat sedang hindu empat sedang banle ki kristan ki lale te nak benta jong pi ki bale nak benta jong pi ki bedan bentalang tutip ya kani anda boleh ulang tarajur ya pi baru lasyam ba pi no shiliang an sabishare pi waran sa ai kar kum ka jingle ka jing pi jisu khot ingi bengin long ka jing sha ka pertai om ban long ka jing dum ne banelet bane kursum keti lang bat ki tike ke bangang ai iba ki kun kristan kila thiet iki bom kila thiet iki ke jingle niam jungki hindu ka bau boleh jing yu khang habangi pel na ktin ka jung blei ong komno mo shaban luk siapa kanan ulong komno badan penyak lut di gitu kibri wah katu jaka harapan banah badan hakari ke jingi pi ai mensim pi ki ai mensim pi thiet itu ki keluar pi thiet itu ki bom pi pen betai kolong ba ni welcome ya pi ke nong mane beli tawa kari ke jingi ban pentingit yang giru tumki kemiki pa haka jing shisha pem de ban ai ka pisai ki kun ki badang rit mar ki pala ban song tu repi ai pisa pi promote pi dan bentalang pi de ki kishna o kristan ude barka ai ka bakam ijli ka bangai i bagi kun kristan kile mendaka singi kan bangadang wan sikini ke jaga ban duai ai i hap deng ka jing anen ti ka junga ai ba kun kristan le ben yang hak ketika mandir ban shnai ki sentio ban le bandi bandi gitu sentio kana begitu ki nong bandi bele tahu ni pendon kam ke barok ba pi le pi ki badi pi ki ba promote ke be barok ba pi le kalau ka ba ijli khamat jong blai ti ke bangangan ong kalau ba kala ka ba mot ka ba ka jing bitar ka jong blai kampat kiyo kum ba ka jing bitar ka jong blai kala kiyo ka jing le jing kon Israel hakari kala wat ya mensim hatu ka jing pendap kawan na ka jing tristam ka jong pi se ka jing pendap kawan na ka jing kajing pendap hai kajing im cingi kawan no blai amar bo blai ong komno kaktian chu blai ko ong komno ka bathala ban chani hau breu kajing pendap kawan no blai om no breu de mu nong pendap re kalau ka ba ijli hado kata-kata bagi kon kristan ka pen ingi ka mensim ka jangan mar maman ka singa yai dua ni bakat buat ki bom palong kristan ken tip eme adone ki ki parlo ka jangan ki hindu habaki ayanga ikini ki jingbam ka jengki ngambam ngam tere ban bam muslim ki ai ki jingbam ka ciki ngam tere ban bam mar ka thong ka jenga kalong bangan pen kala kristan ki om ben den benta pat ki pat ha ka jingle ka ciki mar ki le ka jing bom tip re kristan pat te ki bau kristan ule menta kalong ka ba ijli ba ba kin yang ha ki mender ban pen po yu blai jingi ba kin yang ha ka mender ba kin le di ki sentio balai ba spirit Judas kantrai haka jing im ka chunga ba chopi bale pengen ditat yu blai bale mani penia ka ju kerdan yu blai jingi badu blai jingi blai jingi mjusha ingi bangen ya kersung keti lang bat ki kai ka bangai i menta kalong ka ba ijli tangna ka jingle iwe ar ka jingle jungkini ka jingle jungkini kawan rai ka jing ka ri ka chai ben rio PC iki patip babona ka jai beriu cingi ngimon ni ki dekar ndeka kampat ki kam ciki dekar sudah biele kam ciki dekar sudah kumang alai i mo iki tu ka video kabala like menta ban next year kawan war religion kan sedang no kawai kan yang kan sedang gidan por kan no benai menta ar benai hari kai ka baki kon kristan kile kalau ka bai jili bar ka pen bitar yo blai kada men sim jublai ong ban mahame ki bar kelah ka bomot
lem dah kum taun sawan ban show kari ke jengi kumkin nong syara jong kapal hang rumah ko aban ong shimi responsibility ya ban lumi kilang borot ban hikai ki hakalenti ke jong blai ban khang iki banam le ek ba pen ngosi u blai kelak bomot ban i no berat no what is benta ru em what ia promote yaki dakat jingle ke jong kini kinong di kini kinong pen bethei bom pen bitar u blai pen bitar shisha tangkat nihi to blai ke jing sukur kui pi patulong ro ke jing kur ku kham tam sikito ki bom patte ba Jesus Christ long try amen.